Komunong yalam, iba yalam ya kene ke jingeseng ha kene ke janmet. But komu chairman, jong ke jingeseng Samla district. Ngada ai kublai kerpang ya pi ha kene ke por. Na ka benta kini ki kintien ki bas ngau tenat. Ki ba pila pediang sengau bahaya nga. Pila pen itu ru ya nga. But ya kaba pila pediang ru ya kini ki khun kikti ki balayawan senran rang lu yanga hakane ke por ngadap da kajing sengau kemen ka bakrau bat kajing sengau ngu yau blai bau penyo ya ka bakum kane kalat ban ya don bat pi kum ki khun samla bat pi kum ki kmi ki pa bat pi kum ki khun ki barit ki jongi hapo jong kasora mausmai district nga ai ku blai shibon ya ki pastor jongi pi ki pastor ki ba ye hapo jong ka district habang ngepek ya gane ka program ngala isngan hadu kata-kata namarkat kum ka bapau pia don saungot ki pastor hapo ka district lada pintip yanga pinjin dala ong utai udai ulemboy namarba haka district ngadon marwai ngaha ban pej yaki para bengai kumbasan hajar duna tewat lakat taru ublay syamino yaki jing tray baro ngada ai kublay kerpang ya pi ki pastor iwe na pedeng ki pastor rang ba jong pi iba laya pule lang bat nga lemru bat kini ki para jongi ki biya tray ya kakam nga ai kublay ya pi ki temen basan ki ba iye ki jongi ya pi ki rang ba balang ki bangi hingi jusyem ba pilong kum ki kpa ki ba jantam ya ki long yeng ya ki long sam pilong ki kpa ki ba jantam ya ka ya ka shon jong ki para bangait ba iye hapo jong ka balang pidai kinong ay mensim lakalong ya kinu kiseng hapo jong ka balang ban penya ceprang ya ga gospel ka jong utrai Jesu ngada ai kublai kerpang ya pi kum ki khon samla jong ka sora mau smai artli ki jing kublai ki bakrau ngawanra hapdeng jong pi kabanung kong kalong nga ai kublai ya pi na ka benta ka jing ken mau jong pi ya ka kerteng jonga ban khot bangan ya don lang bat pi kum ki khon samla jong ka district ban ya shim benta ha ka ba kum ka ni ka por ka ba kordor bat ka ba ar pat kalong ngada ai kublai kerpang ya pi kum ki samla jong ka district namar ka jing pene ka jing pensa bat ka jing penroi kerai jong pi ya ka ba kum ka ni ka jing ya shem bat ya ka ba kum ka ni ka jing ya seng kabangayo iba kani ka conference kaladay ka por ka ban salib no na ka history jong ka balang Kristan hari kasih mensua ngijubna ya ki bakum kini ki jingya seng conference nadu kasinat hadu kibor balang henry menta ngim jukam yo sengau ya ki bakum kini ngada ai kublai kerpang ya pi kum ka district ki khon samla penne pensa ya ki bakum kini ki jing ya seng ki balong ki ba kordor hadu kata-kata ban ya syam kum ki khon samla kan thai ban shenrang ban ya mir ban ya tai ya ki benta ki badon kam
ya ke jing ya denti ke berjalan jong pi hang ne ha ka sala pertai ngangai bapilayo ya ki program ki baper na du katsingi sajan ka bantai ya ka met bat ka bantai ya ka mensium jong pi la ka long ya ka menta bat ka lawei jong ka jing em jong pi ngai khub lai ya pi ki long kmi ki long kpa ki ba it ki ba phi judan hasnda ya kini ki khon ki ba it ki jong pi ko kikmi pipet ya lagi jong ki khon ki ti man la kasngi henrai ngangaj skam bah ki long yeng ha ki long sam ko kikmi kikpa pipet da ki artli ki khmat ki ba kinjado jong pi ya ki artli ki jingpet ya ka jing im jong ki khon jong pi kawei kalong ba pipet ya ki khon da ka jingkmen pipet ya ki khon da ka jingkermen ka bakrau bat ka don kawei ka jingpen ka ba pipet ya lagi jong ki khon da ka jingno mensem bat da ka jingdu jingkermen kita ki dai ki khmat jong pi ki ba pipet ya ki khon ki ba e jong e ki don ki kmi ki kpa ki long yeng ki ba kemen ki ba sngu ba ki ba dap da ka jingkermen ha ba ki pet ya lagi jong ki khon ki ba la he ki ba la san ki ba long ki ba bet ki ba biang la ha ka jing ya dai ha ka met la ha ka jing ya dai ha ka mensiam henrai pi pet da ka jing sngu diau ha ba poi ya ki khon ki ba la dap pura ha ka ren yang henrai ha ka jing im jong ki kapau ka jing du jing kermen wat la ka long kumno ko kikmi kikpa ka jing pet jong pi ka long ka bakordor bat ka long ru ko bodon la ka dor ko bakrau la ka long hakmat ki parbriu la ka long ru hakmat jong bulai ki khon samla jong ka district sa ayupat ngindang ya ong ha kane ka por henrai tang ka banga supet ya kane ka tim ka balabu kalabiang banjubab ya ka jing im jong pi ngam tem kat nungot na ki khon ba e jongi phila pule bne ya kane ka tim ka balabu tang kane kalabiang ko ki khon ya ka ba pin perkhat ha ka min sim jong pi ya ka dor jong kha ki samla Kristan ki bala banshane balai baka jing ya sang samla kabu ya kane katim ngandem tuklar ya kata henrai tuklar ya kador jong kane katim balai pibu ya kane katim namardon ki khon samla ki ba persya ya kane katim haka jing im jongki anda pilaleng nang ni shalaki jongki yeng kisam jongpi pule bat puson ya kane ka tim jongpi haka ne ka snam ar hajar ar pusan ka ei kador jongka bat kumno ngalong langa dei ne em kawai lane uwai na kisamla kiba kane ka tim kadon ke jing shane na ka benta jong pi ki khon ki ba ye kine ki badang ret ki badai ki nang bot nadien ya pi ki khon samla jong ka district ka kam ka ba kong san jong pi kam shem long tang ya lade henrai kan long ru kan nuksa ya ka ba kum kine ki khon ki barit ki jong ka ei pipni la ka long hayeng la ka long habar la ka long hasurok la ka long ha ka jagayo ka ei ka ba pipni yakini ki para ki ba i jong pi kine kimpat nang banle ya ka ei ru batang ka wei ka ba kinang ka long ban pe thu bat perthu bot na ka benta jong pi kimpatnya tang kita kajing pertu kat ya ke
kaba ma phi le ha ka jingem para bangeng ngalaya thu sisen hang no ya ka wei ka jing jia ka ba wei unong hikai Sunday school ula kli ya iwei ikoni beret ibadang don haka kerdan infant wong ko kun pila ju yo ban kta ya gani I ong hoi pila ju yo ban pej ya kine ki ai badon hapo jong kane ka kot ka ba he ka ba yong I ong hoi haba pi pej hapo jong ka ai kun ka ba pilam ka ai ka ba pilam hapo jong kane ong I kun ngalap ya kadur usam lai kong hang ni piju keli ya kata ngalap ya kadur usam lai kong balai utau usam lai kong ulai ri hang ni piju berkat ya kata balai ulai ri hang ni balai ba ulai ri hakaktian ka jong ulai lani haka Bible kadau kalong bakani ka Bible kadai kajaka kabasngantam ban buri ya ki ai namar bom judon uba pelit ya ka kham sngai du hang ne kadau kalong ba shis namru ngimpat don ki ba pelit ya ka ei ka nuksa ka ba mangi ni ya laki jong ki kon ki ba dei hakabakum kene kajingya seng kabangin yo ban perkat ya kini ki ai baro ki para bangaj bayet kham tam ye phi kini ne ki para bangaj hapo jong ka balang mau mlu mengabat ini pastorong ba jong phi ngatarai ma iru imklet ya ngarungam juklet ye namar ba ngiyayaj rengkat hakatukupor ngajukan mau ya kito kisnam ki bahapo sau paus nam mensua nganem ongkat no tip la bandon lai pu pra lai pu khandoi snam tang bangala ban ong hapo ya ki pa sau paus nam men bangi dang ya pule ya ka theology hang ne hapo sora ngam juklet ya gitu gipor mene tang sukre rung semau melu ngala pha yang ya gagali yang hang tu kendian ngala hiar sepo bangan lepet ya kathuai ka banga jujungi malakpor habanga rung hang ne ngam juklet ya wei riu krau jong ka ri sora uba ong sasisen ngakwa banlong ukna ki para bangaj baye wat sibon ki samla ka to por ompat semla kha bi bangila ya long kum ki men ki para ya imei ipa ya kito ki bala lait no na ka ne ka perthai barobor ngajupoi hang de ka bang balang maumlu barabor ngajupoi samau smai barabor ngijupoi hakabalang nong saule hakabalang nong saule ngala dei wei na pedeng kinong sim kelas haka Sunday school hakitu kisnam prapun riu prapu nyau kisnam ki balas lemba hakane ka petai ko ki para bangeng ngas ngau kumen sibon hadin kat kita teli kisnam ngiya syam langkum ne kumbang ngiya syam mentah kumta kane ka janmir ngam kuwa ko ki para bangaj bayet bangan syam ya kane kum kata galat jong ka jinga thu khana ya ka ei henrai ngan syam ya kane ka por bakan long ka por ka ba mentoi na ka benta jong phi kum ki khun ki ba e jong e ka ba phi im ha ki ba kum ki ne ki por bat haki bakum kini kisngi
to tip ko ki khon ba ye ba ka jingmot jong kane ka conference nga ngej scam ba pimot ba ka dei ka jika lempung ka ban ya tai ka ban ya thir na ka benta jong kane ka por ka ba ppm na ka benta kane ka por ka ba pp ya kendo lengba jong kino ki topik lane ki mat kipung ki ba penwan dor ya ka jing em ka jong pi bat kane hi ka jing mut kalong kadai ka thong ban pen start ban pen shempang ban pen roi bat ban yale ru ha ka jing yai len ti jong pi ha ka ne ka pertai wat khen sting ko ki khon ki nam ding ki her kinam ding ki her haba kinam ding ki her ki hawau ki prong ki hab ha ki yeng ki sam ki prong ki hab ha ki snong ha ki tau bat haba ki hab ka jingkeli galong ha ei kalawe jong pi kon ba ye shano pinyai ka ei pinjam kata kadai ka jingkeli na ka benta ka jingyai lenti jong pi ka badang bun ngi ki balakat ne karta nginem yo isyo ya ka bakut jong ka jingyai lenti jong pi dei satang mapi ki ban yo i berngut bernget ka ei ka jingyai lenti jong pi ka badang sa palat ya kalai spa million kidon kilong yeng hakari India ga jongi palat lai pau sanlak ngidon kinong syong snong ha ka jela Meghalaya phiju perkat kun lai pau sanlak ngidon kum kinong syong snong haka jela ka jongi to tip ko kikon baki kemi kikpa haka jela kidon tang kumbahan riulak ko kikmi kikpa phiju ya pusan ya kata lai pau sanlak ngindon kikmi kikpa kidon tang riulak bat ki khon jongi ar phau khandai lak kidon ka ei kalawe jong ki pek tang he ki yeng ki sam jong pi bon ki long yeng kham tam ki nong kendang ki jongi wei ukpa bat ka wei ka kmi ha ki long yeng ha ki long sam ki don pra khandai shi phau khat wei khat ar ki khon ki ba ye ki jongi shano kamenta bat kalawe jong ka jingyai lenti jong pi dei na kata kadau baka don kam ya ka bakum kane ka jingyasham ka don kam ya ka bakum kane ka conference ba ngin ya tai bangin ya thir bangin weng ya kane ka jing ka bakrao namar bon sen kat bangi yos ngau leng bagi jingkran syam mensem bon sen ka bangi yos ngau la kalong haka jing yasang la kalong haka imlang kasalang la kalong haki skol la kalong haki no kilat ngijus ngau senai dia laki jong ki khon jongi ki ba im haki sngi ki ba Henry ngimju persyang kumno ban weng ya kata kejing kon bayeng ngadang persyang hadu menta banwat ya kilat haki jingwat bene ajonga haki jing pule kumno ka perthai ka mat ya kejing kum ki khon samla bat kumno bagane kari jongi ka mat ya kejing bat ka ka bengin la ban weng hai ki ba kum ki ni gisngi ki ba ki khon jongi ki ya kendo
to tem ko ki kmi ki pa ki khun ka jingpang ka ba krautam menta ka pertai kam dai ka COVID-19 ngam da khuslai ye ka to ka jingpang habanga perkhat ye ki khun ki ba ye Henry ka jingpang ka ba krautam haddu ka ne ka sngi ka ba menta ye ki khun ki ba ye ki jongi ka long ka jing shat jong ki thiet ye bing ka jing shat jong ki thiet ye bing ko ki khun phila ju perkhat ne em ya ka ba kum kata balai ki shat kadau kalong kat siapa pai syakadiang bat syakamon tang da ki jingdu jingkermen sudah langi pej ya kamariang langi pej ya kakam tang da ka jingdu ker jingkermen sudah Piju berkat ko ki kmi ki kpa bat ko ki khon balai ba ki mi hakari jongi kita ki khon tham kita ki khon jenreng kita ki khon ranap kita ki khon syapulai bat ki puj tang kuli kenjok mau siang balai ki mi hakane gari jongi dai bandon kadau ya kajing em jongki Mano banwat benia ya kata katau. Day kane ka conference kabadai ka jingyasham banwat ya kidau. Hakane ka lempung kabaki khun kidon bat kilong kidkhat kijongka. Para bangaj bayej kane kadai ka por kabangi ngiem Baki breu kilong ki babun kam henrei ki ba klem kam mdon kam tang ba ki bon kam ngalaong sisin uno ubam don kam udai ubreu ubabun kam mdon kam tang ba ubon kam balai ubon kam kadai phi ba phin perkhat ya kita ki jing shisha kom ta hakane ka janmet ko ki khon ki ba ye ngakwa bangin ya phailang syaka wei ka kitab na ka ktin ka jong ublai bat kata kalong na ka kitab jong u ekle siestes Naka lenong kabakat ar naka dukhat kabapra. Bat kita ki kentien ki ong kumne. Ka jing thala jong ki jing thala ki long ki bathala. Ka jing thala jong ki jing thala kalong kabathala. Karmen skam bau blai un kerkulang yangi lengba kane kapor kabangin ya paj ya kaktin kabakot kajongo bangin tip ka ei kata kajing thala jong ki jing thala kalong kabathala Bat lada pin pule ya kane ka kitab pin sayoi ka ei kador jong ka jinglong samla jong pi pule na kane ka kitab jong unong yathu khana pin sayoi ya kador ka bapura jong pi ka ei kata ka jinglong samla bat ka ei kador jong ka hangne ka sala perthai Bat sapulero ya kisithi hakaktin ka jong ublay pin sa syemru ka ei ka jing sneng ka bangiyo na ka jinglong samla jongi totem bakane ka jing thala ka ei ka jing thala
Kani kadai kentin kasih pakah. Bat ngam tiam nap deng kikon bae jonga kat no nap kat no ngot nap deng jong pi kiban batai da ka ketien ka basyai ya ka jingmot jong kane ka kentin thala. Ka ai kata ka jing thala ha ka jing. To tiam bah ka ketien kasih jongi ngan syuan ra tang kawai ka jingmot. Bat don kawai ka jai kendau. Kabaki khot ka deu thala ka ei kita don ka deu met don ka kendau sba bat don ru ka wei ka kendau kabaki khot ka deu thala ka ei kita ka deu thala kadau thala kadai ka kendau kaba om don setia kino kisembo kiban kershan ya ki jingthong hakane ka slapatai kata kadai kadau thala bat ka jinggeli hangne kalong ba kathala hi kadai ka jingbom dondor ki khasi ki ong meaningless dondor ei u khasi jongi u ong lili pen don ei ru kata kadei ka jingmot jong ka jing thala u fareng uang useless ko kikon kane kajing thala jong kijing thala baro akane kasla perthai kidei kibalong kibathala kon baye nyis ngau thu hala ka jong kajing em ladang ilong tangkum ki deu thala akane ka perthai ka ei kajing mot ka bangin em kajing em jongi ka ei kajing mot kajing em kabathala kadai kajing em kabaklemu blai ha kajing em jongki om don kano kabantai la kalong ya lade la kalong ya kayeng la kalong ru ya kipara kibadang bot na din jongi kikon baik ko kikmi kikpa kani kakenten ka jong ublai kakta syadu kilong yeng syadu kilong sam ki jongi syadu ki yeng syadu ki sam bat syadu ki rempai ki jongi ngis ngau tenat te kikon bah kakten jongi ngau tenat bangiyo ya kakten jong ka bible nakaktin jong pihi nang ne nakasora mau semai om sim tho ya ka bible hakaktin lau mei jongi henry la tho akaktin jong pi habala tho akaktin jong pi kham ngau thu bha ma pi ban yingi deinum ta ban dau tho akaktin lau mei ya ka bible tanga wan batai te ya ka jingmot chene Henry tho hakaktin jong pi ngam dan utan ban batai kane ka dei ka ba phin ai ka jing yaro yau blai kane ka dei ka dor ka ba krau ba kaktin ka jong blai ka wan na kane ka jaka ka jong pi ban rung shabaro badai na kata-kata ru ngidon ru kajing mut kabakrau lakalong hakikmi kikpa lakalong hakikun kikti ngatarai baro ngiyatim baki don laitli ki ai ki bangiwan hangne kawai kalong ngiwan nakalong yeng kabaar ngiwan nakayeng kabalai ngiwan nakarempei ban ya penlangkat ni kumupaj lang jong ulai
Ngida ngau bau blei ai kini gilai teli ki kentien ki bakordor. Kabala dangim perkat bah ngimla ban penyeperiki. Kawai kalong yeng Kristan, kawai kayeng Kristan, kawai karempai Kristan. Kita kidai ki haraktin ki bakordor tam hakajing im jongi kum ki bungai. Piju berkat haba piaj lenti ko ki khon samla pila jupait nem baya kalong yeng ya kalong sam la penlong ya ka da ka do nut jong ki arngot kam don kam ya katin kam don kam ya ka dau bilat kam don kam ya kinarot kata gede kalong yeng kita kide kalong yeng Henry la pelong ya kata kalong yeng tang da ka donut jong u batka hakalong ka hakalong man berkat ya kata aku kikon samla bangin lai nakini kikintien ka jing nyau ben ya ka jing long samla jong pi totep Basibon ba hangne ha kari sora jong pi kibadon ya kalong yeng henrei kibom don yeng ha ka jingem jong ki kalong yeng kidon kayeng kim don bat kayeng kishu sawai ha ka krom jong ki wei bat penban wat la kim don yeng Kidon kalong yeng ka baklain bat ka bajan madulai piju berkat ami kita om don yeng lahab ban syong wai henrei wat lakim don ka yeng kidon kalong yeng ka baya ka baya thon ka kumi badukpa rengkat bat ki khon ki Lakadai kayeng, lakadai kalong yeng. Totip ba hak kita kayeng kawai kabakat do. Bat kata kadai karempe yeng. Karempe yeng kadai kabakat do tam. Kaban wanra ya kakubor. Ya ki marjan ya ki marpa. Ya ki lok ya ki jor. Ya ka buram. Ya ka jingdu buram. Jong kalong yeng bat ka yeng kasam karempai kadai ka khubor ka bumi bat ka jinggeli hang ne ko kilong yeng kilong sam ko ki yeng kisam karempai ka bakum no ngidon ka ei ka khubor ka bangi ngisam syaki marjan syaki marpa ka ei ka khubor ka baki marjan ki marpa kiyo iya nga bat yopi kata kalong ko bakordor hadu kata-kata day na kata-kadaw kawan mi kane katim ka bapilabu kisam la Kristan kibala bansyania na karempay kaday ban mi kane ka kubor siya ka perthai siya ki marjan siya ka sinong kataho kari bat kajat benriyo para mangay bayit hakane kapor ngakwa bangin yapay syapang kaway pat kabenta kata kabenta kabangakwa bansyum kalong nakato ka kitab Genesis kalenong kabasaw po winyaw kadkhat kabapra syapang kajingjaw mat jong way utemen kajingyam kajong way utemen bat utau temen udai Jacob uyam haba kaladir kapor haka jingem jongo Jacob ngitep baulaka yakine kikat arjat kikon kijongu hang ne haka selapatai kat arngot kikon kiba penlong ya kikat arjan kikun Israel batune uba ublai ula penkentang yo ublai ula syariah ya
kumpulan Pikan mau bawai ni kun ubakerkan Joseph ubalayo pan punyai ya ka yin sim ka jong phano hatari je onda haba ula punyai ya ka hatari ula khat ya ki men bat ya lau jong pa ban wan syong hari je haga wei ke jaga ka balang khat kari koshen hari koshen penyen kara wan mene antara syong habau jaka ulawan kiu nengkong hagari je kari kabau kon ude nong senjar uba kham hapa khniap yang pharo ula welcome yang jaka dan lalu jung ubaro Jacob habaula rong hari jeb syam rong nengkong hakayeng jong ukon ula rong nengkong hakayeng ka jong pharo hakabau pharo ula pediang ngubha daga jingkemen yau Jacob ondala ya syongkai Jacob bad upharo ula keli ya gane ga jingeli Wong ko pait pilakat nos nam menta kata kade ke jinggali ko pait pilakat nos nam menta ka jing em jong pi tang syukli ya karta Jacob ulayam ula jau umat ya kita ki jinggali jong uparo Ang Jacob ko pharo karta jonga habaya nujar bat ki kepatemen kalong kabadang red hadu kata-kata menta ngadang dap dang sispa laipau Henry to tip ko pharo wat hakarta kabadang red Henry to tip kalong pade kasnam kabasnihu bat kabatala tang hai tairta ibanga ngayem karta kabanga ngayem hagana kapertai kadai karta kasnam kajingyai lenti kabasnihu bat kabatala kata gade kajingyam kajong Jacob Ngaim kat ne karta ngidai ban pet yalade kisngi kibakumno hakane karta jong kajing em jongi Jacob te ondaladir kapor ulayam yalade bakisngi kajing em jong kilong kibatala kilong kibasniu hadu kata-kata Pikan mau haba kakmi jong wi Jacob nyitem hakalong yeng jong wisak haba kakmi kalas pun yakikon nakakpo jong ka mudur kajing im jong Jacob sabakan ka Kani kakmi kalok jong wisak kahaban lek hakmat kaduan hakmat jong ublay ban yathu ya ka jingjia kabala jia hakamat jong ka hakapor bakapun yo Jacob ko blay balay ka jia kat ne yanga kakpo kajonga kalong kumpan pai kadai ke cing jar ka bakrau jongka ang ublay namar bahakak po jongpa papon yaki arjat ki jait benriu bat kita ki jait benriu ki arngot ki baphalapun hakpo ki dai ki nongshon ki bakrau balay bakakpo jong pa kalong kumban pai kadau kalong
bakita ki arngot ki khun ki bak philapun ki yasyo hakakpo man laksngi piju perkat ya kata but on the ka syakane ka slapertai ki dei kine ki longkmi ki bala hikai bakla yala ki jong ki khun udai ubakum mutau longkpa ubala hikai bakla yala ki jong ki khun onda haba kilasan kilarang ba piyo i ke jing hikai bakla jong ki Wisak ulah hikai bakla yala ujong ukhon jong bat kane kalok jong kala hikai bakla ya uwei na ki khon jong ka Pio ieng to u iso udai ukhon ngong ubala it kerpang dau kpa jong u Jacob udai ukhon ubahadin ubala it kerpang da kakmi jong Piju berkan kani kadai kad debate ka bakrau ngakwa bagi khon samla pin penlong ka jingyatai nia bat ka debate ka bakrau ka badai mensem ya kani ka jingjia ka bala jia ban penyam thang yau Jacob on dau larang ba kani kadai ka debate ka bakrau hak leng saudong jong ka perthai la ki kemi ki pa ki long na em ban jit khun ha ki long yeng ha ki long sam kata kadai ka jingkren ya ka jaj ban riu khasi jong i rum jo pej ya la ka jong ka jaj ban riu ka jong i pej ha ki long yeng ki long sam langi dei na em ki ba jit khun ha ka jing yai lan ti jong ha ne perthai Yo don kilong yeng ki baka kemi ka ik kerpang yau khon la ne ka khon ba he yo ukpa u ik kerpang ya ki khon khat du jong ki don ka khap teng teng ki kemi ki kpa ki khat ya ki khon ndawan u ba he ukpa u ong don kam me ya me ngakwa ba unwan khat du phi kita ki ai U Isak bat kalok jong kilajit ya lagi jong kikun kat hadu baga kemi kan hikai yau kun ba ye ba untok wat ya lau jong ukpa onda habau la teman ngaju berkat ya kata ko Jacob ko khon ba e jonga ukpa jong mete u e yau khon ngong u bakerteng u iso un sakar khu yo ko Muhammad ha ka yenga ka sam khon ko ngo isre yanga ka kumi lek thok yau ukpa jong pi lek thok nomor ukpa jong pi udai u bala matla baro artli kikmat lek banthok unam itu lapideu iso lapideu Jacob kikun lektok yokpa ong bangadeu iso kerkuno yang apa mentakemir ya kador jong kejinglong men jonga Jacob ulo ong ya laga kemi mei be ngala banthok ba im yo isu kikman Henry yo ituat dekekti namar iba jonga idei ubriu ubahe snyu kikti kikijat jong yu ngapat de ngadei ubriu watang iwe snyu ngamdon hakikti jonga yo ba ipa iserpai dalaki jong kikti bat yo itip lot ya kajing sisa ong ke kemi wat khuslai haba medon rengkat banga wat khuslai kakmi kala pensu da isni lang berat nakakti ba untuan ukpa piu ikat hadu kata kopa kerkuno seyanga medayuwe ngadayu iso ukhon ngong jong pi wan hang ne ngan tuat yeme habau la tuat
ulayos ngau tang dakis nyu sudah namar baga kemi kalap penpong dais ni belangkun kakti jongme Henry balai kata kasur kapher mentagasngi kasur ta kapher ki khon hayeng wiso pher jukop balai kasur jong me kapher wat la kakti jong me kadai kakti jong wiso Henry kasur kam dai ke jong u ong jukop ngalam bayong kli mentagasngi lagar kuyu tang da kajing bom ngau tu bat kajing hikai bakla ya kapateng da ki kemi ki kpa ki arngot ki khon ki ya bawa ki ya pasti wison dau lawan ula syam bau kpa ula dap kerku yau khon khaddu jongu ula yeng da ka wai da ka som da uknam da karenti ban be thong yu ba un penyap no sendon na kan ka sela patai bat ha ka jing be thong ha ka ta ka jing ya lenti jong u ha kan ka patai uken mau jakob ha ka yeng ka jong u paro kat hadu syakawai ka jing jia bat kata ka jing jia kalong ban ya lempat bat u angel jong u blai piju perkat ya kajing im jung ban ya lempat bat u angel jong blai judan gibriu hakap sela perthai ki ban yo ban ya wrestling bat u angel ha kajing im jung ken thei le nation ram ngatarai la da yo i lakum kito gi benge juyo i ha ka tibi ki w i hap dengu jokap bad uangel jong blai ong kaktien ka jong blai kadon kapor kabalatap dau jokap yau angel hapo jong katliu kadon kapor kabalatap dau angel yau jokap ha katliu ha kabakat do ulaban u jokap ulaban u angel yau jokap kabamut ulayo u jakob no po u angel na jirong kat ka jing sisa ula dei ban pan ma em kamod ula job bon jirong ai u bo sipo Henry u angel not ban perlaju u jakob u ong dapibat du berosisngi telong pan like ngen saya pekai angel habat berosisngi pan map nau blai un sakar khu na me yame ong wangel pan map nau blai un sakar khu yame bat ya kajing im jong me ong u jakob ker khu shua ngan sapan map phi lem da fikir khu shua ngan nem ban map wat ak phi pen bej phi kata bapli hap kur khu shua ndala dep kur khu saplai ukun mau ya kita ki jingjea wat ba ula dei bandeko haka jingem jong u namar ba u angel ula kedea ya kalbong jong u la deko bapli ba un ken mau ba ulaya kun persya yau angel jong blai bat phi ken mau haka jing phet yap ka jong u ula poi sha jengai ba sha ka yeng jong u knyi jong u leit mare sha ka klau ba haka ba khaddo klok upoi haka yeng jong u knyi jong u uba shipara bat ka kemi jong u habau larung hakayeng jong kunyi jong ukji ula pediang ula aibam ula aidi bat kinong wan aibam kinong wan aidi ya u kidai ki arngot
ki khôn samla ki jong kunyi ki bakha jong Ndalawan ay bam, lawan rabam, dakik arngot kikon samla, ula supech se yaki. Kane kabakum noma, kane me kakun nungkong, kane pan, kane kakun khadu me kane. Kakun nungkong te idorim daler. Kane kabakhadu te kaba itenat adu kata-kata. Ula supech sa ya kakadu. Hakaway kami duong. Koma ay se bangan ya to no bat kakun khadu jongpi. Ong ukni long. Balay mlong yu pusa. Long ba men ya to men ya shongka bat kane kakun khadu jonga. Tang ba kan mau tang kane ka way pen up belang yang anyus nem pani kabamot nyus nem men pen up belang yang klem ke jing siu me menjur jing itenat la lut khoi tepi menjur baik pi kata kadai ke jing long nyus nem pen up belang yau kunyi tang ban yo ya ka khun khadu jung ter ya yap ka belang nyom ya ka slap kal er klem don jing perwai pada kriat kat no lak yu la dai beniat lak kan mau ya ka khun khadu jong kunyi Ukunyim tip ya kata-kata rik kaban ya kut ru lano kan kut maute tik ula tho ha kabakut nyau snam ula lej ya kamat ukunyi uong bej ma pidang kan mau ya ke me kan mau pidang kan mau bapin penyatho abat kedu hadien ba ngan la penap belang nyaus nam piken mau oh syam kun mau la no kakut mom to ong jakob la syai janwit thik la khawai ka jing khawai bat hakata kapor ukinyi ulakhat yakinong trei jong u ban ya bam ban ya di bat onda haba la kre la krum uta u jakob ula penuan ukinyi yakata kasamla bakan syong hajan jong u ban pendap yakiniam yakirukom setei sya Israel te kalong kum ki muslim mentahi ken habdatap te are dala dep kini ambaro ndala kli day dakamen pin sengau kumno ibom le ridur daita kabama yangi kini sngiru ngi ki khun samlaru hakabalang khun kamla kristan jongiru phi ki samla simrang rongba wat daya ngej than mo yiki samla kan thei menta nomor ki telup kumtom la shani ta kapor ya tho phi kalong kata yo ka jia kum bajia yo jokap balai ko ma phithok yanga hatukan ne phithok le yo hatukan ne yanga hapa piang ban ai ka khun khadu jong pi han rai pi ai da ka ne ka khun nung kong ka bangam itnat ai ruem ong ukunyi jong u pechne pasa kam dei te ka rukom jingi ba kan kentiu kurim shua ka khadu bat kan sa kentiu kurim ka men ka dei ku rukom ba ka men kan kentiu kurim shua bat hadin sakapara kajongka dei na kata kadau ngam siem pen khain ya ka ain ka jongi kanete wong philathok yanga em jacob ngam thok
ngan ai ya me ya kane ka khadu ru ndai me bomai ngan ai ya me ba men ya kan tiu guriam bat ganeru mshimdon ka jingkhang ai hakane ka dustur ka jongi tangba lada ka kentiu guriam suwa ka para kalong ka ai ka basang ha padang jongi menta hato medang kwa na em ban ya kentiu guriam ya kane ka khadu hadin ba mela kentiu guriam ya kane ka men madang kwa menta ban kentiu guriam sabak kane ka khadu uong hoi kat pat kentiu guriam bat ka khadu te ong u jakob pen ap belang bayang news nam bikin mau em gitu ter biang ladu la syai ap belang biang news nam berkat hadu ba undayo ban ya tho bat ka khun khadu kita kidai kijing em haka jing yai lenti jong o ka pertai habau faro ula keli onda ula temenu jakob daga baburam wong ko paie philakat nos nam menta lane philakat no karta jong phi menta ong ujakam karta jonga ko faro kalong kabadang red hanrai kilong kirta kibasniu bat kibathala ko kikhun samla kata kabangakwa hakane ka janmet kalong bangin keli alade philakat nos namenta bat ka ka baphi philale na ka benta ka buram ka jong ulai ka ka baphi philale na ka bentai mai pa ka ka baphi lale na ka benta ka imlang ka salang na ka benta ka balang na ka benta ka chnong ka tau yo ba onda habangila temen barang ba ngin jau mat ku majau jakob habau kun mau ya ki por ki balalai na jakob buang kisngi ke jing im jonga kilong ki basniu bat kilong ki bathala ki bom don jing mentoi ai berkat kat kita ki por pelot ke jing im ka ka bantai ke jing im ka jong u ka ke jing ya dai jong u balau jong u blai kumta hakane ka por ngakwa ko kikon kumbaka ong hakaktien ka jong ublai watsha ba on nyau ben ya ka jinglong samla ka jong pi wat ailat ya kita ki prong ki baher hakane ka sela perthai bakin yo rung haka jingmot haka jing perkhat jong ka jing em jong pi watsha ko ki para bangai bayeng kaktin ka jong ublai kalamaham na ka benta jong pi ki khon ki bayeng bakhndiat i jing be i khamla banya ka jing start ka bakrau hakapor ka bangadang samla ngalayo ban pule nang kong ya itai dukat i bom ngam keletyu hadu menta ngayo ban pule bakhndiat i jing be i khamla ban ya ka jing start ka bakrau kumnum ta la sa ka jing be ya ka jing start ong kumnum ta laisin sausin nga pule kat nang pule ka nang dei ba kat nang pule ka nang dei ba khndiat ka jing be ka khamla ya ka jing start ka bakrau khamdiat ka jing be kumta handrei kat kajing sisa dai ban ong khamla kajing start ban ya kajing bejing kajing start khndiat ka khamla ban ya kajing bej ka babon hang ne pan kajing bej khndiat ka khamla ya kajing start ka bakrau ngadang syong puson mga tapi kata kapor kain kadang dum arta tapi ka perthai ka kapor dadai ma phi menta tanda syong perkhat kumno mo phi ki graduate sudah ki master degree sudah ki PhD pindah syong perkhat ni dang bej pi kat katu kapor kajing bej ke badang yo kta mulumula te
kata kapor jongi ngaperkat ia gini onda hama ngaperkat baha hakabakat du kapai hagajing im jonga bapleng ijing be ibakat ine insa taplop ya kajing start kabapiyo ladangi bakla ngayo ya kawai ganuksa ko ong imat iwei ipeleng pot nakasitre ka peleng bha baro hoj hapthe shabar deng deng ta la penpai ar pau kendai ki peleng bha nagatre isa sayuei yo di peleng pot baro shimok shabar deng ta ne piking la king ne oh yarat iwei em kam đây cái thằng kham là y chính snew y chính bê kinh điển ban ye cái chính start cái bậc rào cái này đây na cái thằng con pilong cái con cái bala nang cái bala start hát cái này cái bậc thầy nhí ngâu buram na cái bên ta chung pi langi day hasor langi day hanong kendong nhí ngâu sarong mà nhí cái pa bagi pidai kikon kibala kham nang kibala kham start ban yupi henrei to tem ko kikon ba ijing be iba khndiat la dai yo rung api in pen snewdor ya ka jing start ka ba philalum ha ka jing em ka jong pi te kumta ha ka ne ka por ko kikon kiba ye ka ba kwa kalong ba watsha ba on nyau ya ka sngi ka jing long samla jong pi kom kita kisngi jong ka jing thala kom kita kisngi ki bom dondor ay henrei ka bangakwa ban ong kalong to ya bat ka ktien ka jong ublai to ya bat la ujong utrai to ya bat la ka dong ka balang hakisngi jong ka jing em ka jong pi to tiap ko kikon bakane ka jing start sans kamla ban ay ka jing em yu pi kane ka jing start ki education ki prepare ki stream ki prepare ki namla ban ay ka jing im jong man sim jong pi on namla henrei ka bala ban ay ya ka jing im ya ka jing kerman ya ka lawei jong ka jing im ka jong pi dei tang ka ktien ka ba koridor ka jong blai ya ko kikon rengkat bala ujong ublai njau kor ya la jong imei pa la kalong ha ka yeng la kalong ha ka balang ken mau ye kinong sharai ba e ki ba don ka dor ka ba krau ka ba ublai la tenrong ha ka terpeng jong ki bakin ket na ka benta ka buram ka jong u hang ne ha ka salah pertai na ka benta ka buram ka jong ublai